Khublei paralok. Nga ngeit ba phin da ïarap da kaba share, like, comment bad subscribe ruh kumjuh sha ki paralok jong phi. Hangne nga pyni ba ka jingkluh ding ka long kaba i shyrkhei. Ka ding haba ki don ki khlaw kan bam duh beit na bang. Khamtam mynta ka jingrang ryngkhiang, ka mariang bad u slap ruh. Ngi duna ban ïoh ïa u slap mynta u snem. Katno ka long ka jingishyrkhei, ka jingkluh ding. Ngi dei ban phikir haba ngi dih biri ne ngi dih duma kyllaiñ, ngi dih duma smuk ruh kumjuh. Ha ka por tlang kumne ba ngi dih biri, ngi dih duma kyllaiñ, ngi dei ban da pynlip bha. Ym ba ngin shu ïa bret pathar ynda ngi la dep ban dih ïa ki duma, ïa ki biri ne ïa ki ma kyllaiñ. Namar la ngi bret pathar kin ing ki khlaw bad kin bam duh ïa kiei kiei baroh kiba ngi thmu ngi mut ban pyndonkam na kane ka mei mariang. Kane peit style la sdang ban tdem biang. Katto hynnin ka sngi ka la ing ka la pluh. Ki lum kiba stem kiba jyrngam ki la ïong lut ha ka jinging jong kane ka jingpluh jong kane ka khlaw. Peit mynta lei u lyer ruh ba heh. Ani jingshyrkhei, ani my God. U lyer ruh ba jur kumne ka la sdang biang ban tdem biang. Nga hap phone shisha kito ki paralok kiba nga don tu number phone. Ani i shyrkhei shisha ka la sdang biang ban tdem, ani my God. Te ba i shyrkhei shisha u lyer ruh ha ka jur palat. Ka la sdang biang ban tdem katai ka jaka ha katai te nga hap pyrshang phone shisha kito ki paralok. I shyrkhei shisha namar ka jingrang ryngkhiang ka bneng haduh katne katne. Ki lum ba itynnad ki la um lut noh baroh.